Katkum ka tyllong khubor na ki pulit ba mynhynnin ka miet sngi ba ar jong ka 9 tarik Kyllalyngkot 2024, kawei ka trok ba la pynher stet ka la rat naphang ïa ki dukan bad lai tylli ki kali ba pynïeng ha surok jong ka Circuit House ha Hawakhana. Kane ka jingleh khlem akor bad khlem rain ka la pynbitar lep ïa ki pulit bad ki dang bud ksai ban kem ïa kitei ki riew be-aiñ. Ha kajuh ka por ki nongshong shnong ki la kyrpad jur ïa ki nongpeit jong ka suk ka saiñ ha ka imlang sahlang ban peit bniah bad ban ai jingshngaiñ ïa kiba leit ba wan. Kat haba ïoh lum ïa kane ka jingjia, ka jingbud dien ïa kane ka kam ka dang ïaid shakhmat. Oh, dukhan de hamo.